Pide ngide ki khun choblai. In ai choblai barok kapuram. Nga ai kublai I jepi. Barok uwai puwai. Haka kerteng ke baem. Bat ke badan ke bor. Ke jom try jengi. Bolong Jesus Christ. Sucisin haka de ke bor. Ngan pendam hajing duai. Naka benta ke jompi. Ki bapang. Bat ke ba shitam. Namar ba kabangayo I bapi komen haki video kabangia pendam haki ching duai don na pedeng jong pi kabangayo I bapi komen pi don haki jingpang haki jingstom haki de khot met jong pi snyo jenjar pi snyo kuslai kini ki jingpang jingstom ki batte ke bakom haki de khot met ke jong pi ya kabangi iro don na pedeng jong pi kibat terang bat kibat seliang dik ya ki khun ki jingker khu ki jing ai ki jong blai ha ka ne ka por ko ki khun jong blai ngan kersyan ni pi bat ngan pendam ha jing duai namata jong pi nga ngam tiep hang no pi don hang no pi sa henry pi peit lang ba ka ne ka video da ka bangai bat da ka jingai shime ka bible how pure snow nang ne how pure I nang ne shong aja ka shong jong pi bat to ye puli lang ngak tien so belai bat to ye shimet talang ka ne ka por pendam ha jing duai lang da kata ka jingai ke jong pi da kata ka pi ngai utrai uyo I te ka jingai jong pi utrai uyo I kata ka donut ke jong pi ublai tiap ublai jengi ubadap haki jaka barok un pen kya ipi un pen kya ipi ketien jong belai bangin pulih hakane ka por bamenta kata kadai naga gospel jong Matius khatsan kada khat ka balai phwai ki kintin ki baong kum ne te ki pai ba ki sngo phla haba ki yo I ki bam nang kren te baki da kren baki ba kenriang ro baki da yo kia baki da kibat kibat ko ro kita yat yo mat la ro kita yo E kita ya ro ro yo blai jong ki Israel hallelujah u blai jong E u blai ba halor ba kli u blai u bangi shikri u dai u nong pan kia ekamat bat nong pan kia ekamen sem u jisu ulong doktor jang ka met jong pi bat ulong doktor jang ki men sem jong pi how breu haki breu ngis ngau thu kebala kut lat dan iwe kong inang phun yenga ko ba ngala kut lat hakaleng ki jaka ngalawan sim dawai ngalawan pak cek doktor ngam yo kiak ngam la ban yeng ngam la ban yai na shubat du ding du duai na ta chu ngai hallelujah hallelujah how brave ni sngo la kut lat how brave ni sngo om dan lat shu how brave long bang la Henry how blai jang ite hallelujah barok kalam ke balak tongine puli ka ktien jong try ka ong ngi na ka gospel jong Lucas khat pra ka da khat ka ba ar pan yaw teu lia thu badul ong how breu ulong bam lak how blai barok kilong ki balak toy manjur lang bat ngani ktien jong try ban ong amen hallelujah ngi de ban ngai ya ka jingkran ka ktien jong try ngi de ban pediang ya kata ka jingkran ka jong blai hallelujah lada pikwa ban yo kya lada ngi kwa ban yo ka jimpan kya no blai utrai tang ka wi pan nangana pi upan nangana pi wang kata bagin ai kata ka jingai ya ka pin ngai lada ngi long shisha ki badon ka jingai tangkat usumbai terso ubaritam ki jingpang ki heryap
kajing stom kariam. Hallelujah. Kadan kabor haga kerteng Jisu ban pen kia enge. Kadan kabor haga snam jong Jisu ban pen kia enge. Da kajing jingam snam jo. Lapan kia epi. Lapan kia enge. Ngakan tu epi. Bat ngayo weri fi. Ni pano beli kajing pen kia. Ano troy ai kajing pen kia. Bangin klain ban syakriyo troy. Bangi de bandon. Kajing mot, kajing perkat. Kadok not kamen sem. Kom kata. Troy pen kia yang. Dengan kia ablay. Ngan syakriya ba. Ngan bot ya ba. Ngan le ekamot jong ba. Hallelujah. Neu Jisu de no pen kia. Tong ini pulih naka Marcos ar khat nhau. Kiba kia khem don kami no pen kia. Henry kiba pangkai. Kidan kami no pen kia. Jisu angam syamwan naka benta kiba kia. Kawan na benta kiba pangkai. Bagi dan kam jing pen kia. Hallelujah. Hau rabashande. Ngam syamwan naka benta kiba hok. Henry ngawan na benta kiba pop. Bakin yok kajing kala pamot. Bakin yok kajing pentemai. Bakin yok maap. Iki pop joki. Bakin yok yaka hima ka jong belai. Bakin yok yaka jingam ka bam jekon. Utrai. Uwan ban wan. Yaka bakum kita. Utrai uwan naka benta jong piki bapang. Utrai. Usyak stom naka benta jong piki bapang. Utrai. Aiki yala di halor kading pena naka benta ka jong piki bapang. Ukit ijing pang jong pi. Halor jong kading pena. Kesnam belami. Kesnam bela play dalam Kalbari. Haga de kapor. Kan tap yaka de kot mat jong pi. Kesnam bela play. Kebela mong. Kebela jengam. Haga de kapor. Kesnam ukun lang berat. Kesnam jong Jisu. Kan tap epi haga de kapor. Lada pingai. Lada pim ye kendu yang ngaro. Lada pim itu yang ngaro. Haga de kapor. Piu i lang ba kan ke video. Lada pingai. Kesnam try. Kan tap ye fi. Bat pin kia. Pin kia. Pikloi. Pikloi de kapor. Ban pediang ke senam Jisu. Ban pediang ke senam Jisu. Jisu pun kia ifi. Tong ni duai nam ta ka chong pi. Hallelujah Jisu. Hagi kejat ke bakoi. Ke bakentang bat ke ba em ke badan bor chong me. Ngap pendam ngap penret ila de ko try. Melong bakrau bat badan bor. Mei ikin ke bapang bat ke bashitam. Shisha try. Ko blai me de nong pan kia ekamat. Bat ya ke men se. Try kini ke bapang. Ke basngau jenjar. Ke basngau kuslai. Ke badan ka jing ketang ka donot. Haka jing em jing ki mat ablai. Haka jing leng a. Ka jing pisa. Baga de ka jing pang. Bat ka de ka jing stam. Ka le benya de khat mat ka jang ki try. Haka de ka kenta ablai ngaduai. Haka kerteng ke ba em. Bat ke badan bor ka jang try jing long Jisu. Ngam bedok ka de ka jing pang. Ngam bedok ka de ka jing stam. Kom ne ka snam. Bala mit nelum Kalbari. Kan tap ka de khat mat ka jang ki. Kan yok pediang ablai. Ye ka jing pengkek kom ne. Ka jing palat kom ne. Kadan kabor haka snam ka jame Jisu. Kadan kabor haka snam jame ka try. Da ka jingjingam snam o Jisu on pen kia ike belai jonga. Try rap ike. Try isna ike. Kom ne ablai mele pen kia ike. Nga IT kti badan bor jame ka try. Itu wai ngipan kerteng Jisu. Amen. Amen. To pediang jadi pen kia jong try. Ngai ublai ula pen kia ip. Oblen kar khoi fi nam ta kaburam juga.